Hatu ka US kan job ia ka negatma hapdeng ka US bat ka Iran. Haka jha bammi katma hapdeng ka United States US bat ka Iran ka jingeshun ka de ka bakrau bha. Henry kilat kilenti ban job baro arliang kilong kumne to perlo kine pek kendian mano ban job haka negatma ka US bat ka Iran. Ka bor sipai ki military strands ka US ka bakrau bor bha kat kum ki bishar pnya jong snem arah jara penreu ka US ka bat ya ka kerdan ka banengkong ha ka perthe ha ka bor sipai ka jinglong kenrat hasun baturiau ka US ka don palat khalai hajar teli ki aeroplane thma bar khat wai teli ki aircraft carrier kat ba ka Iran ka don kumbasan spa san phau teli ki aeroplane ki balarim ka US ka pelut kumba praspa khandai pesan bilion ha ka bor sipai kat ba ka Iran pat ka pelut tang kumba khatsan bilion ka US ka pelut kumba praspa khandai pesan bilion ha ka bor sipai kat ba ka Iran pat ka pelut kumba khatsan bilion ki buitma jong ka Iran tong ine pe khandian ki missiles bat ki drone ka bor ka bakrau tam jong ka Iran ka de ka jingsngan ha ki ballistic missile bat ki drone ki bala ban kata ya ki sanctionray jong ka US ha ka Middle East bat ka Israel ki proxy group ka Iran ka don ki kenhun ba ajing Christian kum ka hejo bola Hamas bat ki Hodis ki bala ban penlong ya ka thma ka bajlan bat ka basngeus ir ya ka US kata ka bamabha ka khmat riau Strait of Hormuz ka Iran kala ban khang ya ka lenti ya ki jhaj kit umpnyang ka bala ban penlong ya ka jinge ka bayo ka kot ha ka perthei baro ka we dina ka ne ka Iran bakas nyu he bakas nyu khan bakas nyu strong hadu kata namar bakadon ka jaka ka bakit umpnyang daki jhaj ka Iran kalambut ban khang no ya kata galenti baki jhaj ki umpnyang hadu menta na kata kadau bakas nyu pro bakas nyu he bakas nyu khan hadu kata ka jing shisha hau benai leber arah jar ar penriu kat kum ki khubor badang shen ka US bat ka Israel kelas dang ya ka operation epic fury persya ya ka Iran ki he sipai ka US ki kam bakela ban pendu ya ki babun ki bor ki bakrau jong ka Iran kentup ya ka jingsha peniap wanayal tola Ali Khamenei penban ki stat thma ki ong bakat thma sunhi kam patla ban penhiar khet ya ka sarkar Iran bat ka thma ka la ban teng slam ka bor sipai ka bay khun markhmat conventional war ka US ka kham khlan bha Henry ka Iran ka don ka bor ban pelong ya ka thma ka baslam bat ka balut kura kat kum balathu ha ki lat pathai khobor ka Iran dalele kam pendem satya ka hun bakat thma ka dang slam shushu hakabor sipai ka bay khun markhmat ka conventional war ka US ka kham khlan bha Henry ka Iran ka don ka bor ban penlong ya ka thma ka baslem bat ka balut kura ka bala ban penlong ya ka US ban kenran din lada ka jinge ka baca palat di hang ni ka Iran dalile kam pendem hakmat ka US Henry ngai ongai pi pai bas ngung pha ban Christian bar support ya ka US bat ka Israel